paralok, ha kane ka por nga shu kwah ban kylli ba balei ka jing recharge baran ka kiew dor kynsan mynta. Ka la poi sha ki 300 kumto shi bnai. 28 sngi, ym dei shi bnai. Haba ha ki por ba la dep ka poi tang ha ki 250, 250 ha ka 28 sngi. Hynrei mynta pat la kiew kynsan haduh 300 ne kumno kumto hi, 300 ne 300 tang. U la kiew dor kynsan. Te ïoh lehse na pdeng jong phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video phi tip bad phi ïoh jingmut, te sa comment sa ïathuh lem balei ka kiew dor kynsan kane ka jing recharge baran. Te tang kumta hi ka video te ka la kut, te lada phi dei iba dang shu poi thymmai ha kane ka video te sa subscribe, sa share, sa like ïa kane ka video, sa comment ruh khnang ba ngan tip ïa phi bad ba ngan pyn-subscribe ïa ki video jong phi lada phi leh YouTube. Te tang kumta nga kyrpad, khublei shibun, ngan pynkut noh shuwa ïa kane ka video. Bye bye.